Nyngkong eh nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei lyngba jong kane ka por kaba kordor ba u la pynlah ïa ngi ba ngin ïoh ïa kane ka lad ban ïashem lang bad phi lyngba jong kane ka program jong ka Good News TV, kaba wanlam sha phi ïa kane ka bynta ïa kaba ngin ïa puson ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba jong kane ka janmiet. Nga ai khublei ïa phi baroh ki para mynsiem kiba kordor, kiba ju ïeit ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ai khublei ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu, uba long U Nongpynim jong ngi. Ha kane ka janmiet ngin ïoh ïa kaban ïa puson bad ngin ïoh ïa kaban ïa pyrkhat ïa ka ktien ka jong U Blei. Hooid, shuwa ban poi sha kane ka bynta, phi, haba ngi phai bad haba ngi peit ïa ka jingkren, ngi ju ïohsngew bunsien te shaphang U Blei uba dap da ka jingïeit. Ngi ju ïohsngew ruh shaphang une U Blei uba kynrei ka jingisynei. Bad ngi ju ïohsngew ruh shaphang une U Blei, U Blei uba map ei. Bad ngin ym lah ban klet ba ngi ju ïohsngew ruh ïa ka jinglong tynrai ka jong une U Blei. U long U Blei uba hok, u long U Blei uba khuid, bad u long U Blei uba khlem pop. Bad une U Blei u long ruh U Blei u bymjukut, u long na bymjukut sha bymjukut. Kita ki dei kiei kiei kiba ngi ju ïohi bad kiba ngi ju ïohsngew bha, kiba ju ïakren shaphang une U Blei. Kata ka dei shi bynta jong ka jinglong ka jong une U Blei. Hynrei ha kane ka Bible study, ha kane ka janmiet, ngin ïa peit pat sha kawei ka bynta jong une U Blei. Bad kata ka long U Blei uba bitar. Kumba nga la ong shakhmat, phin peit ïa une U Blei, phin ïohi ba une U Blei u long U Blei uba map ei, uba kynrei ka jingisynei, uba khraw ka jingïeit. Hynrei ngin ym lah ban klet pat ba ka don ruh kawei ka bynta jong une U Blei, bad kata ka long ba U Blei u long U Blei uba bitar. Namar kata, kane ka jingbitar ka jong U Blei ka ïapher na ka jingbitar ka jong ki briew. Bad haba U Blei u bitar, kam shym la ïaleh pyrshah ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Hynrei ka jingbitar ka jong U Blei ka pynpaw ïa ka jinglong hok jong u, ka pynpaw ïa ka jinglong ba shisha ka jong U Blei, bad ka pynpaw ïa ka jinglong kaba janai ka jong U Blei. Bunsien ïa kane ka subject, bunsien ïa kane ka phang, U Blei uba bitar, kim ju kham sngewtynnat te ïa kaban ïohsngew shaphang jong une U Blei uba bitar. Namar ba kane ka bynta ka pynsngewsih bad ka pynmong ïano re ïano. Namar ba haba U Blei u bitar, u ïaleh pyrshah ïa ka mon kabym pynsngewbha ïa U Blei. Namar kata haba ngin phai bad ban khmih ïa kane ka bynta jong kane ka jingbitar ka jong U Blei, phi, kaei ka jingmut jong ka ktien ka jong U Blei haba ka kren shaphang ka jingbitar? Phi, lada phin phai sha ki kyntien tynrai kiba don hapoh jong ka ktien ka jong U Blei, na ka Testament Barim, lada ngin peit na ka kyntien Hebru, ka kyntien jingbitar ka wan na ka kyntien kaba ki ong khmah. Kane kaba mut ka jingbitar kaba thang. Ka jingbitar kaba thang. Kane ka jingbitar ka jong U Blei ka dei kata ka jingbitar kaba rhem, kaba don hapoh jong u kum ban thang duh. Bad kane ka jingbitar ka jong U Blei ka mih haba ki briew ki ïaleh pyrshah ïa U Blei. Phi, ha ka ktien ka jong U Blei ha ka Testament kaba Rim, phin shem bunsien ba ka don kane ka kyntien kaba thoh hapoh jong ka kaba ong, u te ka jingbitar U Trai ka la meh. Te ka jingbitar ka jong U Trai ka la meh. Phi, lada ngin pule na ka kitab Jingkheiñ, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 10. Ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 22. Bad kumjuh ka lynnong kaba 25, ka dkhot kaba 3. Bad lada ngin peit ruh na ka kitab Nongbishar, ka lynnong kaba 2, dkhot kaba 20. Ka kitab ba 2 Samuel, ka lynnong kaba 6, dkhot kaba 7. Bad ka kitab ba nyngkong ki Chronicle, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 10. Bad ka kitab ba 2 Ki Syiem, ka lynnong kaba 13, dkhot kaba 3. Ka kren ïa kane ka bynta. Te ka jingbitar U Trai ka la meh. Kane ka dei ka bynta kaba ïathuh ha ka Testament kaba rim. Hynrei lada ngin phai ha ka Testament kaba thymmai, ha ka kyntien Greek, kane ka jingbitar ka wan na kane ka kyntien kaba ki ong orge. Kane ka thew ïa ka jingbitar kaba pynpaw shabar, ym kaba rieh, lyngba ka jingleh bishar ka jong U Blei. Kane ka pynpaw ïa ka jinglong ka jong U Blei u bitar ïa ka jingleh jong ki briew lada ki leh ïa ka bym dei. Bad ha kaba kut jong ka kan don ka jingbishar. Namar kata lada ngin peit na ka ktien ka jong U Blei, ka shithi u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 18, ka ïathuh ïa kata. Ka shithi u Paul sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba 2, dkhot kaba 3, ka ïathuh ïa kata. Bad ka shithi u Paul sha ki nong Kolosai, lynnong kaba 3, dkhot kaba 6, ka kren ïa kane ka bynta. Bad kumjuh ruh na ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 6, dkhot kaba 16. Namar kata ka jingkylli hangne ka mih: Balei U Blei u bitar? Balei U Blei u bitar? U Blei u bitar ka dei ban don ka daw. Khlem ka daw U Blei um ju bitar. Hynrei haba don ka daw, ngin ym lah ban klet ïa kane kawei ka bynta kaba ngin ïa puson ha kane ka por. Bad kane ka dei kawei ka daw kaba U Blei u bitar ïa ki briew. Bad kata ka long haba ki briew ki leh pop, ka wan ka jingbitar ka jong U Blei. Haba ki briew ki leh pop, U Blei u bitar ïa ki. Namar kata ha kane ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi. Phi, U Blei u isih de ïa ka pop. Namar ka jinglong ka jong U Blei, u long U Blei bakhuid. Lada ngin peit ha ka kitab Leviticus, ka lynnong kaba 11, dkhot kaba 44 bad 45. Bad ka shithi ba nyngkong Petros, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 15, 16, ka ïathuh ïa ngi ba U Blei u long bakhuid. Ym tang kata, ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi U Blei u long ka jingshisha. U Blei u long bahok bad uba beit. Lada ngin pule na ka kitab ki Deuteronomy, ka lynnong kaba 32, ka dkhot kaba 4. Bad na ka Jingrwai Salm kaba 11, ka dkhot kaba 7, ka kren ïa kane ka bynta. Namar kata haba U Blei u long uba khuid, haba U Blei u long uba hok, um lah ban peit ïa ka pop. Namar kata haba ki briew ki leh pop, ong ka ktien ka jong U Blei, ki duh lehnohei ïa ka burom ka jong u. Namar ka pop ka pynduh noh ïa u briew ban ïoh ïa ka jingpynim. Namar lada ngin pule na ka shithi u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 23, ong kumne: Namar baroh ki la leh pop, ki la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Namar kata ka pop ka pynduh te ïa ngi ba ngin ïoh ïa ka burom ka jong U Blei. Namar U Blei u isih ïa ka pop. Ka pop kan ym lah de ban pynïajan ïa ngi bad U Blei. Hynrei ka pop ka pynïajngai ïa ngi bad U Blei. Namar kata ka pop ka dei kawei ka bynta kaba U Blei u bitar bad u isih. Namar kata haba ngi leh pop, ngi leh pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Ngi leh pyrshah ïa ka hukum ka jong U Blei. Namar kata lada ngin pule na ka shithi ba nyngkong u Ïoannis lynnong ba 3 dkhot kaba 4 ka ong kumne: Uwei pa uwei baroh uba ïai leh ïa ka pop, u ïai leh ruh ïa ka jingpalat hukum. Te ka pop ka long ka jingpalat hukum. Namar kata haba ngi la palat ïa ka hukum kaba U Blei u ai ïa ngi ba ngin leh, lada ngin leh pyrshah ïa kata, ka dei ka pop bad ka dei ka jingpalat hukum. Namar kata ka donkam ïa ngi ba ngin sngewthuh, lada ngin leh pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei, ngi leh pop. Ba ngin sngewthuh ïa kane ka bynta, nga kwah ban wanrah ïa ka jinghikai na ka jingïashem ka jong u Syiem Saul. Lada ngin pule na ka kitab ba nyngkong ka jong Samuel, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 24, sngap ngan pule, ka ong kumne. Te u Saul u la ong ha u Samuel, nga la leh pop, namar nga la palat ïa ka hukum U Trai. Sngap hangne, u Saul u sngewthuh bad u ong, nga la leh pop. Ka don ka daw, bad kata ka daw ong ba nga la palat ïa ka hukum U Trai. Kaei ka jingpalat ka jong u Saul? Ngin ïa peit lada ngin pule naduh ka dkhot kaba nyngkong jong kane ka lynnong kaba 15. Ka ïathuh ïa ngi ba ngin ïoh ïa ka jingmut bad ba ngin sngewthuh ïa ka jingpalat hukum ka jong u Saul. Naduh ka dkhot kaba nyngkong, haba u Samuel u la wan ha u Saul bad ban ïathuh ha u Saul ban ong, Saul, U Trai u la phah ïa nga ba ngan pynsleh syiem ïa me, ba men long u syiem halor une u paidbah jong ka jaitbynriew Israel. Namar kata haba ngan pynsleh syiem ïa me, U Trai u ong ruh kumne, bad me dei ban leit sha kita ki Amalek, bad me dei ban leit ïa ki, bad haba men leit sha ki, men pynjot lut ïa ki baroh, kynthei bad shynrang, khynnah bad khyllung, bad ïa ki mrad, ki masi, ki langbrot, ki ut, ki kada, baroh me dei ban pynjot. Wat pynsah im wat tang iwei ruh. Ba long ba u Saul u la leit ban lum ïa kita ki rangbah, ban leit ban ïaleh pyrshah ïa kita ki nong Amalek. Ba long ba haba u la lum ha kata ka jaka ha Teliam, ba long ba la ñiew hangta la don 200,000 ki briew, bad 10,000 ki dei na ka jaitbynriew Judah. Ba long ba hangta haba u la ïalum lang ïa ki ban ïaleh pyrshah ïa kita ki nong Amalek. Bad haba u Saul u la leit bad kita ki shipai jong u ban ïaleh pyrshah, kaei kaba jia, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad haba u Saul u la leit ban pom ïa ki Amalek naduh Habilah bad shaduh sha Shur, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad hangta u Saul u la leh ïa kawei ka bym dei. Bad ha ka dkhot kaba 8, ong ka ktien ka jong U Blei, u la kem im ïa u Agag u syiem ki Amalek. Bad u la kem im ïa u. Bad ruh ym tang kata, ha ka dkhot kaba 9 ong kumne. Bad u la ri pynim ïa kita kiba bha tam na ki langbrot bad ki masi kiba kham sngaid bad ki khun langbrot. Bad kane ka la pynsngewsih ïa U Blei. U Blei u la wan ha u Samuel ban ong, ko Samuel, nga la kylla kaba mut. Samuel, nga la kylla kaba mut ba nga la thung syiem ïa u Saul. Namar u la phai dien noh na ka ban bud ïa nga. Um shym la pyndep ïa ka hukum jong nga. U Samuel haba u la ïohsngew ïa kata, u la ïam sngewsih eh. Namar uta uba la thung ban long syiem um shym la leh ïa ka hukum ka jong U Blei. Hynrei kaei kaba jia hangne, u Saul katba u dang ïaid ban leit hiar sha kata kawei ka jaka kaba ki khot ka Gilgal. Hangta u Samuel u la poi bad u la ïakynduh ïa u Saul. U Saul tang shu ïohi ïa u Samuel, u la wan hajan jong u, ko Samuel, nga la pyndep ïa ka hukum ka jong U Trai. Bad u Samuel u la ong hangta, kiei kita kiba nga ïohsngew ha ki shkor jong nga kiba pah? Kiei kita ki langbrot? Kiei kita ki jingpah jong ka masi kaba nga ïohsngew? U Saul hangne u ïathuh ba ki la wanlam na kata ki nong Amalek. Namar une u paidbah, hangne une u Saul um shym ïohi te ïa lade ba u la palat ïa ka hukum ka jong U Blei. U kdew ba kine ki paidbah te kiba wanlam ïa kine ki langbrot. Bad u Samuel u la ong ha u, U Trai u la kren ha nga mynmiet ba U Trai u la kren ha nga bad u la ong ban kren ïa me. Sngap aïu Samuel u ong ïa u Saul. Ba haba U Trai u ong ïa me ban pynjot lut ïa baroh. Pynban balei te mem shym la kohnguh ïa ka ktien ka jong U Trai. U Blei u la sngewsih. U Blei u la sngewsih eh ïa kane ka jingleh jong me. Wat ban ong ïa u Saul. Ko Saul, hato ka kham bha ka jingkohnguh ban ïa ka jingkñia? Kano kaba kham bha ko Saul, ka jingkohnguh ne ka kham bha ka jingkñia? Namar kata u Saul haba u la sngewthuh ïa lade ba um shym la kohnguh ïa ka hukum ka jong U Blei. Namar ba u la ri pynim ïa une u syiem Agag bad ruh ïa kine ki langbrot ki masi kiba sngaid. Ba u la ri pynim ïa ki. Bad u Saul u la sngewsih eh. Bad u Saul u la ong ha u Samuel, nga la leh pop ko Samuel. Namar ba nga la palat ïa ka hukum ka jong U Trai. Namar kata ngi sngewthuh hangne. Ngin pule ka dkhot kaba 24. Te u Saul u la ong ha u Samuel, nga la leh pop. Namar ba nga la palat ïa ka hukum U Trai bad ïa ki ktien jong me. Haba nga la sheptieng ïa ki paidbah bad nga la kohnguh ïa ki ktien jong ki. Hangne ngi ïohi ba u Saul u sheptieng ïa ki paidbah, u sheptieng ïa ki, pynban u klet ban sheptieng ïa U Blei uba la hukum ïa u. Namar kata kane ka ktien ka jong U Blei, para mynsiem kiba kordor. Kane ka ktien ka jong U Blei ka kren ruh na ka bynta jong nga bad ka kren ruh na ka bynta jong phi. Bunsien ha ka jingim ka jong ngi, ngi im ha kine ki sngi, ngi kham sngewtynnat ïa ka ban pynsngewbha ïa ka jingim jong ki briew ban ïa ka ban ngi pynsngewbha ïa ka jingim ka jong U Blei. Ngi kham sngewtynnat te ban jied ïa ka lynti kaba ngi pynsngewbha ïa ki briew, katba ngi klet pat ba kata ka lynti ngi pynsngewsih ïa U Blei. Kam pher wat la ngi thom da ka bor, tang ba ngi pynsngewbha ïano re ïano. Kam pher. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka maham ïa ngi. Haba ngi leh pyrshah ïa ka hukum ka jong U Blei, haba ngi leh pop pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei, kynmaw ba U Blei jong ngi u long U Blei uba bitar. Ïoh ba kan lap ka jingbitar na ka bynta jong kiba kum kita. Bad don ruh ki para mynsiem kiba kordor, kiba ngi tip ba lada ngi leh ïa kane ka dei kaba long pyrshah. Ngi tip ba kane ka long kaba pyrshah ïa U Blei. Pynban ïa kata kaba ngi tip ba ka long kaba pyrshah, ngim sngewpher ban leh ïa kata. Don teng teng ha ka jingim ka jong ngi, ngi leh ïa kaei kaba kiwei ki leh. La ki tip, la ngi la tip ba ki leh ïa kaba sniew. Tang namar ba kiwei ki leh, ngi ruh ngi leh lang. Balei? Teng teng ka don te ka jingsngew long marwei. A kine ki enjoy mo, kine ki ïa im sngewbha, ki ïa leh kmen sngewbha da kata ka lynti kaba U Blei um sngewbha. Namar nga sngew marwei, ngan leh lang ba kine ki leh. Kynmaw ba kata ka long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Ka dei ka por kaba ngin ïoh ïa ka ban ïa puson. Kane ka dei ka por te ba U Blei u kwah ïa phi ban mih noh na kaba kum kata. Ïoh ba phi sngew ïa lade ba phi la ngat ha kaba kum kata ka apot. Kane ka dei ka por kaba U Blei u kwah ban sei ïa phi na kaba kum kata. Bad don ruh na pdeng jong nga bad na pdeng jong phi kiba la mad ïa kane ka bynta. Phi ki don ki briew da ka jingpynah, ki don ki briew da ka jingpynah thylliej jong ki. Ki wan ïa ka ban batai, ki wan ïa ka ban hikai, ki wan ïa ka ban pynkren da ka ktien ka jong U Blei, tang ban pynsngewbha da kata kaba long emotion, ka ban ktah ïa ka jingim kaba shapoh. Teng teng ngi sngew ba ka dei eh te. Khlem da pynshong nongrim hangno ngi don. Bunsien haba ngi liat noh ha kaba kum kata, haba ki briew kiba bun haba ki liat noh ha kaba kum kane ka jinghikai, kaba kawei kaba ngi ïohi ka long, bunsien ki kloi te ban pynrem ïa kiwei pat. Ki kloi te ban kdew kti ïa kiwei pat. Ki ïohi ïa ka jingduna jong kiwei pat. Kim kwah shuh ban ïadon bynta bad kiwei pat. Bad ki sngew kyrpang ïa lade. Sngew ba tang ma ngi te kiba hok. Kiwei te ki dei kiba pop. Kane ka long pyrshah ïa ka mon bad ïa ka hukum ka jong U Blei. Namar U Jisu um hikai te ban long kumta. U Jisu um hikai ba ngi ngin isih ïa kiba pop. U Jisu um hikai ba ngin sngew kyrpang tang ïa lade. Hynrei U Jisu u ong kumno? Lada ngin pule na ka gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 32, ong kumne: Ngam shym la wan ban khot ïa kiba hok, hynrei ïa kiba pop sha ka jingkylla kaba mut. Phi, ngi ïohi hangne haba U Jisu u wan, um shym la wan na ka bynta kiba hok. U wan na ka bynta jong nga bad jong phi kiba pop, ba ngin ïoh ïa ka ban poi sha ka jingkylla kaba mut. U im bad ki briew, U Jisu u im bad ki nongpop, u ïaid bad ki nongpop, u sah bad ki nongpop. Kaba ka imlang ka sahlang ki la kyntait beiñ ïa ki, ka imlang ka sahlang ki la peit poh ïa ki. Pynban U Jisu sha kiba kum kita u leit. Namar kata wat sngew kyrpang ïa lade. Namar kata ka long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Ba ka long pyrshah ïa ba ka jingbitar ka jong U Blei ruh kan lap ïa kiba kum kita. Bad kaba sngew shyrkhei ïa kine ki sngi kiba ngi im mynta, kaba kham sngewma ka long ba ha kine ki sngi kiba ngi im mynta, wat ïa ka pop ruh ki la sdang ban pynrung ha ka rukom pyrkhat, ki la sdang ban pynrung ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ ba ka dei tang ka lifestyle. Ki pyrshang ban pynsngewthuh ba ka dei tang ka rukom im te. Ngi im ngi leh katba mon, ka dei tang ka rukom im ka jong ngi. Ki don ruh kiba pyrshang ïa ka ban pynsngewthuh ba ka dei tang ka lynti kaba ngi shit. Kam pher la nga pynsngewsih ne nga pynsngewbha ïano ïano, namar ka nga jied ïa kane ka lynti. Bad ki don ruh kiba ong ba ka dei kata ka mon kaba laitluid, nga lah ban leh katba mon. Em, phin ym lah ban leh katba mon. Namar U Blei u don la ka hukum ba ngin ym lah ban leh katba mon. Wat ai ba ïa kaei kaba U Blei u khang pyrshah ïa phi, phin leh ïa kata. Haba U Blei u khang ïa phi, wat leh, wat leh, namar kata ïoh ba U Blei un bitar ïa phi. Namar kata wat ai ba kane ka pop kan teh mraw ïa phi. Namar ïoh ba haba ka la teh mraw ïa phi, phin ym lah shuh ban lait na kata. Bunsien hi ka pop ka tyrwa te ïa ka jinglaitluid. Ka pop bunsien ka tyrwa te ïa ka jingsngewbha. Ka pop ka bunsien ka tyrwa te ïa ka ban pynhun ïa ka mynsiem bad ïa ka met ka jong phi. Pynban haba phi la liat hangta, ka la long kumba teh kynjri. Bad dei hangta phin sa sngewthuh ba U Blei u la jngai na nga. Dei namar ba ngi la leh pop ka pynlong ïa ngi ba ngin ïa jngai te bad U Blei. Namar lada ngin pule na ka kitab Isaïah 59 ka lynnong dkhot kaba 2 ong kumne: Hynrei ka jingbymhok jong phi ka la pynïakhlad noh hapdeng jong phi bad U Blei jong phi. U Blei jong nga bad U Blei jong phi ka pynïakhlad ïa ka jingïadei jong ngi. Dei namar ka pop. Namar kata wat ai ba kane ka pop kan pynïakhlad ïa ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Namar kata wat ai ba ka pop, la ka long ka pop kaba rieh lane la ka long ka pop kaba paw, U Blei u ïohi lut, U Blei u tip lut. Wat ong ba nga leh, ym don mano mano ba ïohi ïa nga. La nga leh ïa kano kano ka pop, nga leh ïa kaba rieh, ym don ba ïohi, hynrei U Blei u ïohi ïa phi. Ha kane ka janmiet, ïoh don na pdeng jong phi ruh kiba ong, nga te ngam lei lei, ym don ba tip ïa nga. Nga leh pop. Nga leh pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Nga leh pyrshah ïa ka mon jong i mei i pa. Nga leh pyrshah ïa ka aiñ. jong ka imlang ka sahlang, ym don ba ïohi ïa nga. Pynban nga ong ïa phi kane ka janmiet, U Blei u ïohi ïa phi. U Blei u ïohi ïa phi. Namar kata ym don kano kano ruh ka pop kaba rieh ha khmat jong U Blei. Namar U Blei u ïohi lut, uba ïatip lut. Namar kata kawei ruh ka bynta kaba ngi donkam ha kane ka janmiet ba ngin puson, ka long wat ai ba kane ka jingshakri, haba ngi leit ban shakri ïa U Blei, wat ai te tang ka rmiang shyntur kaba ngi leit ha khmat jong u. Namar kata kam dei kaba pynsngewbha ïa U Blei, ka long ka pop. Namar U Jisu ruh u ong, lada ngin pule na ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 8, ong kumne: Kine ki briew ki wan hajan jong nga da ka shyntur jong ki, bad ki burom ïa nga da ka rmiang shyntur jong ki, hynrei ka dohnud jong ki ka jngai noh na nga. Ïoh ba ma ngi ruh ngi long kumta, ngi leit te sha ka jingshakri jong ïa U Blei, ngi ïeit te ban shakri ïa U Blei, ngi smat te ban leit sha ka jingïaseng. Ïoh ba haba ngi leit shata, ngi leit tang da ka rmiang shyntur, katba ka dohnud pat ka jong ngi ka jngai na U Blei. Kata kam long kaba pynsngewbha ïa U Blei. Bun sien te ha ka jingim ka jong ngi, ha ka jaka ba ngi leit ban ïathuh ïa U Blei, ngi ïathuh ïa kaei kaba ka pyrthei. Ngi wad ïa ka jingïarap na ka pyrthei. Ngi ïohi ïa kine ki sngi, lada ngi pang ha ki WhatsApp jong ngi, ngi ïohi bad ngi ïathuh sha kiwei ba nga pang. Haba nga khuslai, nga thoh ha ka WhatsApp status jong nga ba kiwei kin ïohi ba nga khuslai. Ngi klet ïa kane kawei, ki para mynsiem kiba kordor. Ngi klet te ban leit sha utei uba tip bad uba ïohi. Haba ngi pang, ong ka ktien ka jong U Blei ba u lah ban pynkhiah te ïa phi. Haba ngi khuslai, ong ka ktien ka jong U Blei, to bret ïa kita ki jingkhuslai baroh. Lada ngin pule Mathaios ka lynnong ba 11 dkhot ba 8, ong kumne: To wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Ym te ba ka pyrthei ka ai, hynrei ong U Jisu, nga ai ma nga ïa phi. Ïa ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Ym kumba kane ka pyrthei ka ai, hynrei nga ai ma nga. Namar kata ka pop kaba snoh ha phi, kane ka dei ka janmiet kaba ngin kynther noh ïa ka. Kane ka dei ka janmiet kaba ngin leit sha kjat ka jong U Jisu. Haba ngin leit hajan jong U Jisu, U Jisu u long uta uban weng noh ïa ka jingbitar kaban sa wan. Namar lada ngin pule na ka shithi kaba nyngkong Thessaloni, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 10, ong kumne: U Jisu keiñ uba pyllait ïa ngi na kata ka jingbitar kaban sa wan. Namar dei tang U Jisu te uba lah ban pyllait ïa ngi na kata ka jingbitar kaban sa wan. Dei namar kata ngi leit ban bret ïa ki pop ki jong ngi. La ngi sngewthuh ba ngi la leh pop, para mynsiem kiba kordor, kat kiba lah ban ïohsngew, kat kiba peit ïa kane ka khubor ha kane ka janmiet, U Blei u kren ïa phi ba u kwah ban bret noh ïa kita ki pop kiba snoh ha phi, khnang ba ka jingbitar ka jong U Blei kan ym lap ïa phi. Namar kata kane ka janmiet, kane ka Bible study ka pynkynmaw ïa ngi ba U Blei u bitar haba ngi leh pop. U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen. Bad ha kane ka por ngin ïoh ïa ka ban ïapyndem sha U Blei ka jingduwai. Hooid, don na pdeng jong phi, U Blei u pynkynduh ïa phi lyngba kane ka ktien ka jong U Blei. Hooid, don na pdeng jong phi, phi leh pop. U Blei ha kane ka janmiet u kwah ban sei noh ïa phi na kata ka ahor jong ka pop. Namar kata leit ha kjat jong U Blei ïa kaba ngin ïa duwai. Ngan duwai na ka bynta jong phi. La phi don bad phi sngewkynduh ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ngin duwai. Hooid, ki don ruh kine ki number phone kiba la pynpaw ha ka screen ba phi lah ïa ka ban phone ïa kine ki counsellor kiban lah ban ai ka jingïarap na ka bynta jong phi. Ngin ïa duwai na ka bynta jong phi ha kane ka janmiet. To ngin pyndem sha U Blei ka jingduwai, to ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng ka jong me. Ngi ainguh ïa me Trai ha kane ka por, namar ki don ki mynsiem kiba kordor Trai, kiba la im ha ka pop, kiba la ngop ha ka pop. Ki kwah te, A Blei, ban mih noh na kaba kum kata. O, kim lah te Trai da lade, wat la ki la pyrshang ban mih na kata, hynrei ka ïaksah kane ka bor jong ka pop, ka tan ïa ki. Trai, shim ïa ki ko Kynrad, sei ïa ki Trai. trai na ka hor jong ka pop, khnang ba kin ïoh mad ïa ka jingim kaba janai, kin ïoh mad ïa ka jingim kaba khuid, kin ïoh mad ba Trai ban im ha ka lynti ka jong me. To ïarap ïa ki, A Blei, ai bor ïa ki Trai ba kin im ka jingim kaba khuid, kaba pynsngewbha ïa me. Trai, shim ïa ngi ha kane ka por, ha kane ka janmiet kaba ngi aiti sha me ko Kynrad. Map ïa ki pop ki ryngkang ka jong ngi Trai. Hynrei shim ïa ngi kumne kumba ngi long. Wat ai ba ka jingbitar ka jong me Trai kan lap ïa ngi. Hynrei ïarap ba ngin kynther noh ïa kine kiei kiei kiba snoh, kine kiei kiei kiba dum ka jingleh jong ka pop. Ngin bret ïa ka ha khmat jong me Trai. Shim ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. Ai bor ïa ngi ko Kynrad. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen.